nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai pi baroh kini kilong ki khobor bamta kasngi. Hadin bakasang achik conscious holistically integrated krema achik kalabu ka jingdawa nakatnat pendroi sor urban affairs jong ka sarkar jila bakan pinsange no ka jingthung kam ye ki briu ki bomde ki garo ha ka jaka bar ka na benta ki garo. Na kalian kaseng hitu kalapan painia kalai ketika seng aching kamdei ban aiding ni pinmi kino ki jingye per jingmut parajat benriu yo poisha ka jinglingo yathu president ka hitu uba donbok dakhar hadin ka jingwan ye kendu jongki ya uba I kharmal ki director jongkatnat urban affairs ha shillong press club men ha ka shitorik ujemmang President kaseng Neutrep Integrated Territorial Organization hitu kalamaha mi kaseng achik conscious holistically integrated krema achik bakam dei banelam bakla yiki pait bahalor karukom trekam jong roster system ba kajing pha shithi ka achik shakatnat urban affairs ban pinsange thungkam yaki pait ki bomdei na gajat benriu garu ka paushai ba gani kaseng ka prashang ban aiding banelam bakla yaki pait ba Uba donbong ulay thu baka jingkam jong ka achik baka lai teliki kam kandai jong ugaru ben kalong ka babakla bar ka bomla long. Namar baki kam balat kilong tang arteli. Karkum ka shithi bala tho da ka achik kalong ka babakla bar ka bayalam bakla yiki pat ba bar ka la banwanra. Ka jingya snop her jat benriu hapren ki khasi jantia bar garu loong uba donbong. Uba donbong ula ong bakat kum ka jingwa jingtip kaseng lalap bakakam basa thali nadu usnem arhajar khat khandai kade khat ndriu tali kabala dep thung shipho ya ukhasi jantia bat sautli ya ugaru bar artli kade na benta ugaru hi namar bakide ki kam basa thali namar badon ki bala shongthan ka hito kala ong baka aching haswa bakan kren kade bandawa jingtim Karkum kaan omban su aiding bakala kentu ru ya ka sarkar jela baka deban petngor ya kini ki kunhun namar baki ialam bakla ya ki jat benriu. Kumbaga tika seng bhalang jong ki garu ki blalet ban pinher shithi shu director jong katnat urban affairs ba I kharmal ki ba udai ban pinsange ya ka jing thungkam ya ki bomde ki garu namar ka de ka bha jong ki jat benriu garu. Kadkum ka jinglap jongkane ka senghi ka pau bala thungkam ya ki tuki briu ki bomde satya ki garu ha ka kam bala bha bat mangker pangtang na ka benta jong ki garu kumta ka te ka seng ka prasha jur ya ka jing thungkam ya ki tuki bomde ki garu ha ka jaka bala mangker pangtang ki jat benriu garu bat dei ban pensa nge no ya ka hukum bala penmi kata ka DUA UE 29 2015 242 dated shillong arpsau tering ya yong arhajar arpulai la ong ka skrat 3 jong ka te ka seng ka balong ru ka nong ya sat an ka bernita armarang ha ka shithi bala pha shu director jong ka tanat urban affairs ba I kharmal ki ka shithi kala batai shai baki kam ki bala dei tangi ki nong wat kam na ki jat benriu garu bat kumba khatlai teli ki kerteng jong ki nong apply kam ba dei na ki jat benriu garu na de ban besut lang ha ka shithi bala pha shakatnat lingba ka shithi order 50 or 21 ST 316 khat nyo dated shillong khat sautering leber banne ya ka badon kam pin ban phi pin khen an da ka bathung ya ki bomde garu ha ka jaka jomki garu kaseng achik kalapan pauru ba u director udeban panmam nagipat jongka jat bin riu garu namar ka long kum ka jing pet po Namar kani ka longkum ka jingle prasha ya ka ying ka shiri ka balabu ya ka hukum bat ki policy jong ka sarkar jilla. Te ni na kalen ka jomi ni kentu ya ki ba kimdei ban popo da kanu kelenti hape ya dei bat kani ai ka haka sarkar jilla kan pendai ban ni kentu ka sarkar ba kan dei ban pengor ba kum kini ki jat kan hon ba kin shule khlem da wat benya kinu ki kot kisla ki babian da ka bawan ye da ko mo ngamen da ka ba mislet ya ka baroh arti community kumbaga khasi ban karo pat kumju ru da ka ba mislet da kot ka ba penmi yi kontem ong ba ni officer la kontem ya kaneka order da ka ba pengkhen ye kita ke an henre ka kumbangi tipi ka an kata ba hadu menta ya ka reservation policy ha ko ke selaj ni kampan long an henre ka dang dei tang ko OM ba ngan ya kran kat kum ki kot kisla bangala ba ni naga sengi lab ba
karukom tho kane kalong very harsh ane very harsh namar ba ban ong hi kane ka post ka de jom garo ka bamla ban long to de bagi snap man lingba ka to ka illegal rostar ka jumki ka bagi la snang to gel la ni khasi jantia kata garo kata ka ya ki kumai ndre ha kan ni lingba ki office ro ni la lab ka khlem da mention e ne ka shthop ba ka back and post ndre ban ialam bakla ban ki jaj ban riu garo ba da ka ba hiding da ka ba thop ne ka de ka post yang ki garo hadu khalai ka li kata ka bamla long namar ba hangni kala kran chai ba ka lingba kan ni ka office employment exchange kala ong ba kadon ye kini ki khat lai ngot ndre baro kini ki khat lai ngot kin yo kam ndre ka de ba kin de interview ndre ye ki ban thong ka dei ka din pengi la interact ba i kharmal ki ba IS ba di director jok urban affairs ru ila kran chai ba insa juba ya kan ni jing thok ba jong ki kumno kala long ba ka pay scale ka dei kumjo ka bahap grade 4 te menchua ka dei ka post jong sweeper na sweeper la convert la or this designation na ka post sweeper ka post pian bat na ka post cleaner shaka chokidar bat kawai ko bangilong ki brang sungsi tam ban pensngo ba kumno ba kini ki perlo garo ki not ban ong ba kani ka post ka dei tangi garo namar ba kat kum ke jingwat jing tip jungi khanne la shutho back and post khlem dimension yo garo ne yo khasi ne yo jantia ne yo no jan reu indre la shong ba tu back and post te dei hadin ba la tu klar no lingba ga kot ba lingba ga jing snai kani ko start takada man se ga tu ko back and post kin ai no kat kum ka tu ka bagi pak na po employment exchange ya ketua khatlai kadai tangki ban yo ki ban kilok eligible ban interview andre ka vacant post lai kadai ban tang kata kadai ka jing chai lingba jong i kharmal ki hadian bai ye kandu badu